Ka India kalakam hadu khandai ngot kibriu na lightly ki jaka halor ka nongrim bagi dai ki nong Syntiat kari Pakistan bat ka ni ka jing yokam ka dai hapdeng ka jing pet ngor ka babniak bha hadien ka jing jia sya siat yap arpo ri ngot kibriu hapalgam hakile no Lashkar-i Taiba balaken no Krishan na katai kari bamarjan men ha ka arpo artari uyayong araja arpusan. Sangot na pedang kisuba nong Syntiat lakam na Haryana, laingot na Punjab pat uway na Uttar Pradesh, ong kakai pot kubor na ka NDTV. Hadirin ka jing syakam kawai ka vlogger, ka basyang keleng-keleng ki jaka, ki pulit ka hisar ki la kamlong husiar ha ka balasyam. Bagi Samla ki Pyndonkam ya ki mobile da ki app paper ki syak pengop ha ki nongsyun, ki badai na ki wei ki ri. Kini ki khandai ngot ki kentop ya ka Jyoti Malhotra, ka badai ka vlogger, ka bapenyat ya ka YouTube channel Travel with Joe, ka badai na Hisar Haryana, kala syakam ha ka tayo baladap, halor ka jing ajing tep jongka syapang ki sipai India syakari Pakistan. Kini ka kentai ka balai polais nam karta kala don jinga day kam baru officer ka Pakistan High Commission bat kala let ru sya Pakistan la arsian bat ki bor Syntiat na Pakistan ki Pyndonkam ya ka kum ka wei ka Atiar ha India. Nang tau Devendra Singh Dhillon arpusan nam karta ubari Samla Pule Political Science ha Khalsa College Patiala bat la syakam ha ka khat artari ujemmang araja arpusan ha Kaithal Haryana na ka jingpen sapriang ya ki dur pistol bat ki suloi ha po Facebook. Hakajing toket ya la syambau lawan na Pakistan hau benai nai wing jong snam baladam bola pajing betep syaki officer ka Inter Services Intelligence ISI Spy Agency jong kari Pakistan kentop ki dur ka Patiala Military Cantonment. Unohman Ilahi arpusau snam karta ubatrai kumu security guard ha Haryana ula syakam na panipan hakabala kenok baula don keti bat ki nong Syntiat ka ISI kari Pakistan. Laong bau juyo pisa na Pakistan hak akaun jong kun jong u nak bentak jing pentep sya Islamabad. Nang tau Arman ubala syakam men haka khan riu tare ujemmang arja arpusan hagi pulet ka Haryana bar laong bola pha jing tep syakari Pakistan hapdeng ka jing kan at ka bejurba hapdeng kini ki artli kiri. Uway pat uday tarif ubasya kem hadien u Arman bar lakem ya u na kanggar ka haka bala ong bamarya yo i ki pulet ula pendamload ki message na mobile jong u bat ki number ki badai nari Pakistan. Ushahzad ubadai uhespa ka Rampur na Uttar Pradesh ula syakab na Moradabad da ka Special Task Force STF haka khat pratare ujemmang arja arpusan halor ka jingdan keti ban pha jingtep halor ki kamyadari kari India baru bola don keti ru haki kam khayi baan ya ki tiar pen bhabriu cosmetics ki jan bat ki marbam bat ujulaj bon sen syari Pakistan. Muhammad Murtaza Ali ubala syakam ha jing talasi ki bor pulit ka Gujarat ha Jalandhar namar ka jing ajing tip syaki ISI lingba ki mobile app bat ki pulit ki la yo kurup southly ki mobile phone bat lightly ki sim card na u kiwai pat ki bala syakam ki kentop Gazala bat Yamin Muhammad ki bala syakam na Punjab halor ki te ki kam Syntiat. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha Pyndonkam daki mar ba modern ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya